ïaid kumta phi mo. Te ngin ïa poi to ka dkhot kaba 20 kumto ter ter haduh kato kaba 30. Kine ki long ki khun shynrang u Seir, u kynja Hor, kiba ju shong sah ha kata ka ri, u Lotan, bad u Shobal, bad u Sibeon, bad u Ana, bad u Dishon, bad u Eser, bad u Dishan. Kine ki long ki syiem jong ki kynja Hor, kiba ki khun shynrang u Seir ha ka ri Edom. Te peit bha hangne mo. Ki trai shnong ki dei na une u Seir. Haba pynkut ïa ka dkhot pat de la ong ha ka ri Edom. Te na kane ngi sngewthuh ba kine ki trai shnong mynta ki la shah klun ha kawei pat de. Te kata ka dei ta kawei pat de ka issue kaba ngin ym ïakren ïa kane. Hooid mo. Ka ktik ban ïakren, ka ktik ban ïakren. Long kin mih pat de sa ki issue jong ngi ki briew pat de. Ki issue jong ki immigrants kan. Kami namar ba ka ktik namar ïa. Te hynrei long ngin ïoh jubab mo lada ngi ïakren ta ki issue, shi long tang ki issue kiba shu pynshit ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi. Hynrei ngin ym ïoh jubab balei ki leit long kumta. Ka ktik te ka ktik bha, nga ngeit kiba peit ka ktik bha ki immigrants. Tangba ngi ïakren na kane ka snem 2022, 2023, 2024. Te kan ktik bha. Tangba lei ngi ïaid shakhmat. Hynrei long kane pat de long ngi i ba wat haba ka long kumta ruh, long kam shym don kano kano da kawei pat de ka khana ka. Te ngin shu Em, ngin shu hun na ta kane ka statement ba phi ong ba phi de. Na jrong jaitbynriew Seir hapoh pynkut ka ri Edom. Kaba mut katu ba phi ong phi te ka pyni ba la shah klun kine ki Seir. Ta ka ngi kumba la shah klun, namar nyngkong la kdew ïa ka jaka jong kita ite. Te mynta la wan kine pat de. Te ngin shu kut ta kata. Ta ka long lada ngi ïaid ha ka pyrkhat jong ngi. Kumne nei, long ha jali jong ngi Khasi. Kum ha kane ka pateng ka jong ngi mynta, te da phi ong kane ka dei ka mawla shu shim, nuksa kum ka mawla. To kin don ki jong ki trai shnong. Hynrei namar ba ki trai shnong ki sbun, ki bun, ki don ki jaka kiba ïar, ki ïadie, ïathied, ngi ong ïathied. Te mynta tang mano ba dei trai shnong. Ka long kan wan ha kaba kum kata rukom kan. Te hynrei lada ngi la pynlong pat de ita i kyntien trai shnong, trai shnong, teng teng i buh jingeh ïa rukom sngewthuh. Namar ba phi ong mynne te kumto ne, ngi shu hun beit tang to te ba ka pyni ba kane, kine ki trai shnong la kylla rit pat, namar la shah klun noh ha kine ki Edom. Ngin ïa kut ta kata, namar Te hynrei long kam shym ïathuh pat de hangne ba kata ka jingbun paid pat de kiba roi na u Esau, kiba mih na Edom, ba kine ki trai shnong ki jah noh. Kam shym ong kumta. Hynrei long ki don. Ki don. Tangba hynrei namar ba ki mih pat de ki nongsynshar na kane kawei ka bynta. Te kata long ka wan paw noh hangne kumta. Mo. Long ni kan. Long ka team football kan. Ban jylleh, ban poi sha kata ka kyrdan kaba halor, ki dei kine ki trai shnong, la poi kyrdan halor, ma nongpynïaid, kham spah, tu thied da ki player ki kiwei, ki jop ki trophy, te ki player ki don, ki jah kyndong kan. Ka long ta, Em, kim jah, long kim Ki don ne, ki don. Tangba ki la shong shong ben na, eh. Long ki don, tangba da ki la rung pat de sa ka shongkha shongman, to ka la shu ïaid beit. Em, ka ktik bha tangba ngin ïa beit shakhmat to. Ïoh ka kdat pat de sha kawei pat de ka rukom pyrkhat. Ka kdat. Ai, mo. Ka kdat. Ha, te ngi ïa poi to ka dkhot kaba 22. Bad ki khun shynrang u Lotan ki long u Hori bad u Hemam. Bad ka para u Lotan ka long ka Timna. Timna. Te ngi la dep ïakren to dkhot ba 22. Ngi kdew sha kane ka dkhot kaba 12. Mo. Hai. Te bad kine ki long ki khun shynrang u Shobal, u Alban, bad u Manahat, bad u Ebal, bad u Shepho, bad u Onam. Bad kine ki long ki khun shynrang u Sibeon, u Aja, bad u Ana. Ana, tu, une u long uta u Ana uba la shem ïa kita ki pukri um mih pohliew ba shit, mynba u pynbam phlang ïa ki kada jong u Sibeon u kpa jong u. Te katu ka shu long tang jingtip extra mo. Hai. Ba la kdew kyrpang ïa u Ana kum u nongshem ïa kine ki um shit. Mih um pohliew ba shit. Ka mut ka mih um ba syaid. Hooid, ka um syaid, kumba long ha jakrem. Kumba long ha jakrem, kumba long ha jakrem, bad kane sha Garampani. Sha jingkatre jingku to mynta ka la don ka dam te ym tip shuh. Ka dei, ka dei. Hooid. Te ka shu long tang i extra jingtip ine mo. To ba kane ka long ka, bad kine, 25, bad kine ki long ki khun u Ana, u Dishon, bad ka Aholibama, ka khun u Ana. Te kitu ngi la dep peit mynne ba ka don jia jan, ka dkhot kaba 14. Hooid, hooid. Bad kine ki long ki khun shynrang u Dishon, u Hemdan, bad u Eshban, bad u Ithran, bad u Kheran. Bad kine ki long ki khun shynrang u Eser, u Bilhan, bad u Sabaan, bad u Akan. Kine ki long ki khun u Dishan, u Us, bad u Aran. Te namar ba la kdew tu u Us, te ngim lah lait hi ïa kyrteng, ïa kane ka juh kyrteng la dei kynduh teng mynshuwa. Shakhmat. Ha, shakhmat, ha kiwei pat ki jingher pateng ho. Te ngim lah ban ñiad jubor nangne sha katei ka ri Us ka jong u Job. 29. Kine ki long ki syiem kiba la mih na ki kynja Hor. Kane ka 29 bad 30 pat de ka la kyllum lut ïa kitei ki kyrteng de jrong. Ban kdew pat de kyrdan ka jong ki. U Lotan syiem, u Shobal syiem, u Sibeon syiem, u Ana syiem, u Dishon syiem, u Eser syiem, u Dishan syiem. Kine ki long ki syiem kiba la mih na ki kynja Hor. Kumba shong ka jinglong syiem jong ki ha ka ri Seir. Te ym da don ei shu long tang ka jingïathuh hangto. Te namar ba ki don pat de kine ki khun kynthei nangne kiba shongkha pat de bad ki, te kiba mih pateng na u Esau. Te ka ïamir ïa kine baroh ar. Te hynrei kito ki nongsynshar hangne na u Seir ki don hi. Ki don. Te ki syiem ka ri Edom, peit hangne pat de la wan sa da kumwei pat de mo. 31. 31 haduh 39. Bad kine ki long kita ki syiem kiba la synshar ha ka ri Edom mynshuwa ba la synshar da u syiem halor ki khun Israel. Kane ka dei ka jingïathuh kaba la kham hadien kane. Ha kaba ïadei bad kane ka ri Edom. Namar hadien ki sa synshar ki Israel. Dei. To, 32. U Bela u khun u Beor u la synshar ha ka ri Edom. Bad ka kyrteng ka nongbah jong u ka la long Dinhaba. Bad u Bela u la ïap, bad u Jobab u khun u Sera na Bosra u la synshar ha ka jaka jong u. Bad u Jobab u la ïap, bad u Husham na ka ri ki kynja Teman u la synshar ha ka jaka jong u. Hangto, ha kato ka dkhot ngi i ka ri ki kynja Teman. U Teman ka ruh ka dei ka kyrteng jong uba hiar pateng na u Esau, u dei khun jong u Eliphas. Oh, shakhmat ka dei ka kyrteng. Hooid, ngi pule hangne ha ka dkhot kaba 11. Nangta mo. To, da poi kane 35, bad u Husham u la ïap, bad ha ka jaka jong u u la synshar u Hadad, u khun u Bedad, uba la shoh ïa u Midian ha ka lyngkha u Moab, bad ka kyrteng ka nongbah jong u ka long Abit. Ka kyrteng ka nongbah ne, mut ka Abit. To hangto la ka mih kane kyrteng Midian to. Peit bha mo. U Husham u la ïap, bad ha ka jaka jong u u la synshar u Hadad, u khun Bedad, uba la shoh ïa u Midian ha ka lyngkha u Moab. To uei u Midian, u Midian u dei u khun uba mih pateng na ka Ketura. Khun u Abraham. Khun u Abraham. Na Ketura. To ngi pule ka lynnong kaba 25. Te bad u Hadad u la ïap, bad u Samla na Masreka. U Samla mo, ym dei u Samla. U Samla ka kyrteng. Samla na Masreka u la synshar ha ka jaka jong u. Bad u Samla u la ïap, bad ha ka jaka jong u la synshar u Saul. Hi, uba na Rehobot kaba harud ka wah. U Saul. Ngi ka kyrteng kaba nyngkong eh kaba ngi kynduh. U Saul kaba ïa. U Saul. Hynrei une um dei u Syiem Saul. Hadien uba ngin sa ïakynduh ha kiwei pat de ki kitab. Ngin bat jingmut. Um dei hi ruh u Saul uba ngi tip da kyrteng Paul hadien. Te kata ka dei ban shah. Une dei uwei u briew. Te hynrei kaba ïasoh ha kane ka khana jong u Saul hangne ka long la kdew ïa kane ka kyrteng Rehobot. Ngi kynmaw ka dei ka kyrteng ka pukri um kaba ym shym don shuh ka jingïakajia. Kaba jingkyrteng ka Rehobot. Lai sien kan ya. To dei u Isak. Ka Sitna ka kane. Poi ba kduh ba jingkynduh shuh. Wai Rehobot. Rehobot. To u Saul u la ïap, bad u Baal Hanan u khun u Akbor u la synshar ïa ka jaka jong u. Bad u Baal Hanan u khun u Akbor u la ïap, bad u Hadar u la synshar ha ka jaka jong u. Bad ka kyrteng ka nongbah jong u ka la long ka Pau. Bad ka kyrteng ka tnga jong u ka la long ka Mehetabel, ka khun u Matred, bad ka khun u Mesahab. Kane hangne ruh, ha kane ka dkhot kaba 39, ka don pat de ka jingïapher ha kaba ïadei bad kato ka kyrteng Matred. Matred dei ka kynthei. Hangne mih da u Matred. I long kum kine ki barit barit, ym da kham pynleit jingmut kane hato ka translation, ki ha long hato ka translation ka team kaba mynshuwa. Te balei ka mih kane ka Matret, namar ba kane ka kyrteng Matret ka dei ka kynthei. Bad ïa kane lada hadien habud lada ngi pule ïa ka dkhot kaba 50 ha ka kitab kaba nyngkong ki Chronicle ka lynnong ba nyngkong, kato te ka kdew ka Matret. Te long shu ong pa hangne khnang ba kan ïarap ïa phi kiba peit ruh. Mo, namar ba hangtai shi dei tang kyrteng te ym lei lei da kdew ïa ka ruh. To ngin ïaid shuh shakhmat, kato 40 haduh kaba kut jong kato ka lynnong. Kumta kine ki long ki kyrteng ki syiem kiba la mih na u Esau, ha la ka ïing ka ïing, ha la ka jaka jaka, da la ki kyrteng hi. Te hangne katto katne ki kyrteng kin sa ban biang ïa kaei kaba la ong na ba sdang. Peit hangne u Timna syiem. Hato un dei u shynrang ne u kynthei, ta ruh ka eh bha. Ka eh bha. Te u Alba syiem, u Jethet syiem, u Aholibama, dei shynrang dei kynthei, kata ruh ngim tip, dei. U Ela syiem, u Pinon syiem, u Kenas syiem, u Teman syiem, u Mibsar syiem, u Magdiel syiem, u Iram syiem, to kine ki long ki syiem ka ri Edom. Kumba ki ïashong sah ha la ka shnong ka shnong, ha la ka ri ka ri, ha la ka jong ka jong. Une u long u Esau u kpa ki kynja Edom. Long ki pynïasoh ne ïa kata ki khana, wan kito ki jingher pateng sa pynkut. Phi, haduh ba kut mynta hangne, u bad ka ha ka ktien Khasi ka don ka jing, ka don ka jingtyngkhuh. Ha, long ka don ka jingtyngkhuh namar ha ka phareng kim kdew phi. Ka long, ngi hap pyrkhat sngewsynei ïa ki kpa tymmen ki jong ngi, hynrei long ha ka jingkot bor ka jong ki, ha ka jingproh jabieng ka jong ki, ha ka jingïalam ka jong u Mynsiem jong U Blei, ki la lah katne phi. Katne ki la neh. Hooid, katne ki la neh. To kata ka jingïapher ta ki gender te balei ngin ïa bishar ngi ïa kata. Em, ka shu long ba ngi sngew kit ram shibun ïa ki kpa tymmen ki jingngeit. Kumba phi ong session kiba dep te, ki don ïa ka jingmut, ïa ka jabieng kaba nep ha. Ki lah ban pynwan kat kane. Te mutdur ha kumba kito ki por. Ki dei ki kpa tymmen kiba ka lane ïa nujor da ka rukom shong skul kine ki sngi. Ka la ïapher bak la bak. Te kumno ba ki lah ban kren khlem ïoh ïa ka jinghikai ktien, kumba long kine ki sngi mynta ki don ki language training. Kumno ki lah ban kem ïa kata. Kata ka long kaba maïan. Kaba maïan. Te mutdur phi ngi pat don dictionary na ding shon hi mo. Ha kata ka por. Long, ngi kit ram ïa ki. Namar kat kane ka la ïaid. Te hynrei ngi sngewkmen ruh ba lyngba ka jingkren ba phi ïa kane ka durbin. Ngi ïoh te pliah ding ba jingshai. Kiba nga shimet nga sngew ba sha ki snem kiba nang wan lehse kan nang bha ka kam. Te nga tharai pastor haba ïadei bad kane ka session nga tharai ka la biang katto, ngin ym don ei shuh ba jingkren. Te paralok, shuwa ba ngin ïa pynkut ïa kane ka session kaba saw jong kane ka series kaba saw, ïa pule ïa kane, nga ong naba sdang mynne ka thait bha kane ka pule hi marwei ha ïing, thait bha kane ka lynnong. Namar ka long dei kyrteng thup kyrteng suda. Ne dei kren ïa pastor mynta katto ka wan ka jingshai ïa ngi. Hynrei ngan shu ban ïa kaei ba pastor i ong ne. Haba phi peit ïa kane ka program Durbin, wat nym hun ban peit tang ïa iti i episode iba phi i ba ngi pyllait ha ka sngi Saitjaiñ. Lada i dei episode iba saw, pyrshang ban pynleit jingmut naduh i episode iba nyngkong jong katu ka session. Da phi peit kumta, kan long ka jingmyntoi ïa phi. Khnang ba phin ym shah rah sha ka diang sha ka mon, shabar na u lain ba ka dei ka program Durbin ka ïalam. Nga shu ïeh ïa phi kata, bad nga kyrmen ba ngin nang ïashem bad phi, namar kane ka program ka nang ktik ïa ngi ba ngin nang ïaid iwei i lynnong sha iwei pat. Ngi kyrmen ba ngin nang lah ban pyndep. Bad ngin nang wan sha phi na kawei ka por sha kawei pat. Khublei shibun, khublei shibun ïa phi pastor, bad sa shisien khublei ïa baroh.